Paralok baroh, kane ka video nga kwah ban kren shaphang kato ka jingai khusnam jong u Conrad Sangma kum u Chief Minister jong ka jylla jong ngi mo, uba ai khusnam ïa u J R Cyril Syndon uba ngi shait tip bha hapoh ka jylla jong ngi, uba shait ai jingïarap bha ïa kiba duk kiba rangli hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Nga kwah ban kren hangne ka long katkum ka jingsngewthuh jingmut jong nga, shimet kata ka long kat ka jingïarap jong u J R Cyril Syndon, ka jingai khusnam kaba mut ym dei shuh ban ai tang 25 hajar. Kata ka buskit lane ka khusnam kat ka jingleh bha jong u J R Cyril Syndon ïa kiba duk. Te paralok, ha ka jinghisap kat kane ka kam, lada ka sorkar ka peit ngiah bha kam, lada ka sorkar ka peit bha ïa ki jingai ki jingleh jong une u J R Cyril Syndon, ka la dei hok ban ai na ka khusnam kumba 25 lak ei ei lane 20 lak tam ei ei ban ïa kaba ka ai 25 hajar. Te un leh aïu hi ïa kata ka pisa 25 hajar? Hooid, un san sha kiba duk, hynrei tang kata te kaba mut wat na ka pla ba u don ruh u ïoh hi trai. Paralok, kane katkum ka jingsngewthuh jingmut jong nga, kane ka sorkar ha ka jingpeit jong nga ka long kaba kham nap shisha mo, lane ka long kaba bamsap, ngi lah ban ong haduh katta katta ba kat ki MLA, kat ki Chief Minister kim lah ban ïarap ïa kiba duk. Hynrei da une u rangbah, ngi lah ban ong uba kamai da i YouTube, u lah ban ai, lane u lah ban ai jingïarap kat kane ka jylla jong ngi kylleng kylleng ïa kiba duk ki rangli. Hato kane ka sorkar kaba mynta kwah mo ba kan synshar biang sa shisien? Te ka rai ka shong ha phi. Te paidbah, kine ki kyntien kiba nga kwah ban kren sha phi, te lada phi sngewtynnat ïa ki te sngewbha ban comment. Lada phim sngewtynnat ruh sngewbha ban comment. Te like, share ïa kane ka channel. Te khublei shibun, khublei shihajar.